Ka Japan kam shifting setia ya ka Brazil ong Haji Moriyasu ha ka baula penpau ya ka jingyai ne shua ka jekun ka Rauf 32 shua ka jekun ka balap kmilinti ha pedeng ka Japan pat ka Brazil ha ka Rauf 32 jong ka FIFA World Cup mentau snam ukut ka Japan Haji Moriyasu ula penpau da ka jingyai ne bar ka jing sus cam ba ka kanhun jong kelapan krek pura na ka bentakan ka jekun ula ong bawat la ka Brazil kadai ka wei na ki kanhun ke baklan tam ha ka story jong ka World Cup ndrai ka Japan kam don jing mut setia panrung samadan da ka jing shifting ka jing tmu jong ka kanhun kalong banyakhon hadu ka bakot bat ban persang banrong Shakarov 16 Moriyasu ula ong bakirang lekai chung kitibha baka Brazil ka don bon kirang lekai ki badon ya ka jingyo jing Arab Simen ka jing lekai ka bastet bar ka jingyar jong ka jingyo i hamadan ndeulo banjor bah ka football dei tangki kerteng ki barai ya ka jingkhon ndrei ka kanhon ka bapen i ka jing teli ka jingyai ne bar ka jing penon kam hok ya ki kabu ka julong ka bajom ula ongro baka Japan kelapan krebha habaro kiliang ki coach kila pule bria ya ka rukom lekai jong ka Brazil kila pej ya ka jingkhon ki baladep bar kelapan kre ya ki buj baper ban persang bat khanglat ya ki rang lekai bakongsan jong ka Brazil ula ong ba ki rang lekai chung ki pila ka kamram bat ken hapan lekai da ka jing sumar bar jing teli nadu ka minit ka baningkong hadu ka bakon Moriyasu ula kedeuro ba ka Japan klanang kiubha ha kini kisnam kirang lekai jong karo kilele kai kilik baklan hayurom bar klayo bun kicing kando bar ki kanhon bahe kana ka jing tip pat ka jing i jong ka jing lekai kan long ka jing rap ka bakrau ha kana ka jing khon prasya e ka Brazil ukut ka Japan ula ong ba ka jing khon ha ka knock out ka long ka baper na ka group stage ha ka jekun jo kanok au tang si jing lekai kala ban rai kala wei jong ka kanhon namar kata kirang lekai jung kimla ban le bakla henry ken haban sim ya ka kabu haman lakilan ula ongro balada ka jekun kapoi sek extra time lane ka penalty shoot out ka Japan kelapan kre lupa ya kata kirang lekai kila hikai bha ya korkom shoot penalty bat ki coach kila da banjet ya ki badon ka jing suskem pan sim ya kate ka jingket kle ungej ba ka jinglong jai bat ka jingej halade kan long ka bakong santam ha ka te kapor ha ka ju kapor Moriyasu ula ai burom ya ka Brazil da ka baong ba ka te ka kanhon ka balara bonsen ya ka World Cup bat ka don ya ka history ka bakrau ndrei ula ongro ba ka burom kamot ba ka Japan kan ai tino ni burom ya ka Brazil ndrei ngim shifting ya ki ni wan hangne banyakhon bat ban persang ban jom kane ka jingkran kelapan i ka jingyai ne bat ka mesim jong ka jingale ha ka kanhon ki pajba football ha kaleng ka perthei menta ki ap khmilinti ya kane ka jingkhon bon ki pajba ki ngej ba ka Brazil kade ka bakham khlain hendrei bon ro ki ngej ba ka Japan kala ban penkendit kumba klale haki World Cup ki baladang lada ka Japan kala ban ya dabha bat penon kam hok ya ki kabu bakayo kala ban penlong ya kane ka jingkhon ka ba internet pat ka ba etam na ka banta ka Brazil kumta ka khubor ka ba me shua kane ka jingkhon kalong ba ka Japan kamrong samadan da ka jing shifting karong da ka jingai ne ka jing shania ha ka kanhon bar ka jingej ha ka football kano ka kanhon kala ban job lada ka jingela kai da ka donut pat ka jingai teli kane kalong ka khubor ka bala penkhe ya bon ki pajba shua ban stang ka jingkhon ha pedeng ka Japan pat ka Brazil